Daga jingtreishitom banrat dyngkhong ya ka jingshalan Beaiñ ya drok ban yadai ki khun samla na ki jingsniew jung drok hynnin ka miet jung ka tarik Kyllalyngkot ki Pulit ka Byrnihat Police Outpost kilayo ban kem ya wei ubar Jylla ubadang Thmu ban Shalan ya drok ha ka thaiñ Byrnihat Ri Bhoi District. Katkum ka jingtip bala ïohlum ki Pulit ka Ri Bhoi District na Byrnihat Police Outpost hadien bakila jingtip halor ka jingdon jong wei ubar Jylla ubana ka Jylla Assam ubala Thmu ban penpoy ya drok ha ka thaiñ khalai Mer Byrnihat Marmar ki Pulit kilapan abshrib bat hadien katuk anipor kilayo ban bat yaute ubar Jylla harengkat si senduk sabon bala thep ya drok heroin. Yaute ubreu bala syakem na yathu ba udai Suresh Prasad kanu uba syong basa hani guwahati RY colony bat hadien ka jingtalasi na ka met jong layo ban kurup kumba si program udrok heroin bala song hapo kawe ke senduk sabon bat ru kepisa kumba arhajar ndris pak sau pau tengka. Kyllalyngkot Pulit kila rano euni ubar Jylla syathanat bat la register case Katkum ka NDPS Act. Olap lo.